Kipat ba nong sungsong na asli kisnong kaput kibadan hari boy bat kipa papo kejirang si an ardi blong kilabernya mensimno ikikam pendroy na asam kata hadian bakim la shu bansha ahlor kejing i mina da kasorkar mikhalaya hakini kipos nam dalit no paro kanong rem kebelakulong kitab kipat ba na kisnong raja kumai berbilahari kibadiru kisnong kibadan hasanda ya bat ka asam bakin pediang no ikikam pendroy kebelawan terwan asam kadi bekilai kentu jing e falan namar kajing bamyo ikikam pendroy na kasorkar kontam e hakabedi bet kilinti singkin Pan pinsisha halor kete kajing berngam di kipat ba layo banyakran berubah aktif pato sardar kisnong bilahari hakaba katkum kajing itu jing ula ong bakate kajing berngam kipat ba na kabenta bet pediang no ikiskim pendroy na ka asam kate kapasisha ula ong ruba kumunang yalam sinong ki adan sibun kipat ba na kite kisnong ki belawan pam jingmun na u kumunang yalam sinong bat kata kalong met pediang no ikikam pendroy na ka asam namar hakini kisnam ki balinyo baro kate kathan kelasha ino sebab pelat aksor ka mikhalaya te kajing kiba ngi kum kinong sinong apo kabila hari ngi kandu kabanongkong kadai usurok namar une usurok kumbang situ akan ekor une ude usurok balas lembha ba ni nakal yang kasinong ilabu ya ka profesor cha government bah kan liang jong u DC hakapor ka ba danglong DC u CP got mare ulawan ban yu kejat akan kasinong jongi nang ta hakatu kapor adon lang u projek director jong ka DRDA jong ka nongpo nang ta hakatu kapor ngidon ru UMDC jongi ba Victor Rani nang tangi don ru ubidio hakapor ba inchat ba thaba aktu kapor nang tangi don ru ki riurang ba jong kane kathan kum u presiden jong ka maudem area joint action dorbar ba forwell dia nang tangi don ru ki sudar sinong ki bambarjan nang ne kum karaja kumai nang ta kum ki we ki sinong ki ba don markhap hang ne ha pokat area jungi hang ne ha border area nilabu ya kapupsal sa government na du usnam ar hajar khatnyau ha kabau disiru ula ailang ya ka jingtho sa ka piduludi na ka banta kumno banbo lem ya kan srok jungi na ka banta ban yo srok babha hendrai hadu menta ngimpat yo ya uni surok te Denmark ta katau ka sem dia ka jinge jungi kwangi ya kandu kalong habede bani srok hakalik kawan hamtam hakane kapor ba ka sarkar ka panjari kane ka lockdown te menta kakit ka ba ngimla si bat poi hapo ka snong namar ba kane ka snong jangi ka don markhap bat ka asam border asam hakipor ki mamen chwa ngila bandong ba kalik kawan ka jungi ngele nyawan sapo asam haka pangka sitom haka yoka hat tane habaro ki benta bun bangi lej bet sakiyo ki bamba dan hapo ka borjangi hapo asam te handai hakum hakane ka por ka bamenta ba ka don kane ka lockdown te ladangi hiar sa asam ru no entry kam don lat ingi te habangi lej sa meghliaro nyim don lat ka daw kolong ka dei ka jing sneu jung surok wat mentang kumbang istu hangne wat ukhaw rishon ru hadu mentang ngim patla ban penpoi hasnong na kalyang wholesale wala presang kilat kilinti kumno ba poyo khaw po snong hendrai ka semjing pat je u namar baka kakali kamlat ban kiu hadu kane ka snong ka jungi te Denmark ta ka daw ngakarpat ya government hawe de bu surok ba kumno bakan simkhia namar kumbang siong nadu usnam hajar khatnyeu ba ngilabu ya ka proposal bat ngila let mi ru sa ka office jong prudi hanangpo Nrai hadu manta ngimpat dendak habede busurok. De Denmark kata katau katkum kiji kibangi kum kasnong ya kandu hakajing jongi ni kerpat ya ka sarkar bahkan sengaulam ya kan ka jing kerpat jongi. Namar menta kumbangi ong lad dangitan ko kapang kastom. Kamot ngimdon jakasu banra ya kinong pang nang stom. Namar bang ngimdon yo surok. Hakini kita yo ki benai ki baladep kumbang situ menta long Nilamat sibun kijing don kilong kemi kiba late hospital ban pangat khunlung hendrai tang namar basneu ka surok don pat kibala kha khunlung mar stengkalti don pat ki snam kibala dap lei wat kiba don lu kibala yap ru hakane ka
hakane ka surok ka jingi namar ba kakali kamla siu banyai bankit da breu ngim don lat namar ka don kumba san nan reu kilometer te denmark ta ka daw kine gide gi jing e ki bang kendu na ka wei ka por sa ka wei ka por te menta lada ngi kum ka snong lada ni don sisa ka ta ka mensim kumba le ki wei ki snong ki badan hapok khap bodar bakin ya sim ya ke development na ka po ka sarkar Assam ngi lamano ngi layo ya ka surok ten hoi dan hagi por ki ba menswa ha ka jing ya songsit jong ki ba dan ki ba ong yang ngi lilis no bat ka Assam namar ba ka sarkar Meghalaya kanam pe jangi bat dan ro kena kal yang sarkar Assam ro ka terwa ya ka snong jingi ban priang ya uneu surok handai ngimpat priang namar ba ngidang karpat ya ba to ya sya swa naka sarkar Meghalaya ngi ap swa ladak sarkar Meghalaya kampat ya we ngimban se hiban priang katok ne ki development naka sam hapo kasnong namar ba naka sarkar Meghalaya kam don ke jing ke khli habai dei kisnong ke bodon hapo kane ka border katkum ki jingtho ki bangi layo hagipor ki ba menswa lengba video lengba disi ki balawan jurep one page ya kane ka surok ka profit ki bangi na surok kolong gine kisnong ba khap border baro nilam dong kum ba khat sanspa seja sanspa tli ki longyeng nang ta khat san tli ki snong ki bayo profit lengba kane surok te wala kataru ki jingdan jing em ha kane ka surok pok snong jingi bayat lengba ne surok ngala bandong ki kwai ki tempel ki so ki pai baro ki ba ngingi tung pok snong hadu menta along kumba ngi suditat no ya ki khar na po Assam ki wan thit nang ne jaka ba ukwai ngila da ki hajar tangka hak siburni tang namar bomdon usurok ngidi ditat no haka khaspa khandai spa unta te kita kete ki jing e ki bangi kendu tenga karpat lagum no yo sarkar ka sim khialem halor kane ki jing e kum kinang snong ki bangi kendu lom kumta lada ka sarkar kanam sim khia kamot ngamla siu yaki paiba nang snong jingi bangin te lakam ba ke don ta ka jing thmu jong ki bakin sim ya ka development na po ka Assam kita kidai ki jing e ti bang akwa bon pau hakane ka por na ka banta kisnong ki bangi don hapo khane ka area kum ka reja khumai bilahari modem bat katok ne kisnong ki badan markhap kum ka rani bari balak hawa barnong sai idon kumba khat santali kisnong ki bayo jimutoi lengba ne surok ladak sarkar kasim khia khule sibun